kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka office jangka district school education officer mau kerwan ringkat ka Jing Pynlong wat ka Samban Health Foundation ka seng Tremont ngobha ka badan ha gurugram kum shi bantaban Pyrshah ya ka Jingbam bat di ya Duma kila Pynlong ya ka signature campaign ringkat ka Jing yait rally ka balaya shim benta daki khna school ha ka lengka district jangka southwest Khasi Hills kani ka signature campaign ringkat ka rally kelas dang naduk ka khat pra tarik uyayong haduk ka arpau tarik ujemang ha ka balaya shim benta shidrem haduk kumba saus pak san pau teliki school jangka district kumchi benta ka Jing rakhe ya ka wal nu tobacco de ka baju long man la usnem ha ka lai phawai tarik ubanai jemang bat kane ka Jing yai rally ka long ru kumchi benta ban pen sngo tho pat ba ya ka Jing sneu jong uduma ubalong ka Jing ma ya ki saudong saukun bat kata ru ya ka kot ka khia